nganum batai sibun tang ba kidon ki boy thu ba ki ba ai nuksa ba kamlu kalong kumta te para bangai nginom ya kren bun ya kamlu na marka por kamsha anrai ka bangas no tenat bau trai jong yu Jesus Christ ha bau ya kren ba ki senran uang kumnu sengap ngan pule naka Bible ka bau Jisu uang pilong kamlu jong ka pertai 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 ndehong ang mga don hang ne ka Bible saya pule don hang ne tin ka jong blay kata kadai ka tin ka bau try Jisu uang hakisenran bakisenran kidai kamlu jong ka pertai ngan penkut pada uang sedakum no ladalah kelablat te ladalah kelablat da on penbahapat yaka nadu kata kapor om don kamsu hanrai tangban berat sabar bat ban yu hapo kejat jong kibriu katonga melu ka bala kelablat la le nom no subret no sayu kata ka baong ong try Jisu ong ka ketin jong blay kamot ayu kane tongnya keren kandiat kamot ayu kane ka benta habau try Jisu ong kumta para bangek habau Jisu ong kumta hakisenran ngas ngeu bau ong ru hangi try Jisu ong yang niki pastor KJP Sinot pilong kamlu ka pertai pilong kamlu ka pertai kamlu ka pertai kadon ka jing tiang kadon ka jing bang kadon ka jing mat baro kedon kam ya kamlu ladang mapi ladang mangau pastor bu yatukana ladang amlong shu kamlu ka dong kana ka pertai utrai Jisu wong ya bau mu pastor berat na hamadan yo da ka kejat kabasir kai ho yang ngiginong sarai ngidai ban ngau kentang bangidai kamlu jong ka pertai ngalaya tu mene kamlu kalong ka baro ki pen ki bang ban pendon kam Pailang jong ka KJP Sinot sep ni baro kawai udon kam yang ngi pastor namar bangilong kamlu jong ka pertai Mdai tang yang ngi pastor yo hiperkat bo pastor sukren degi pastor mangi baro ki para banget ki de khot jong ka KJP Sinot sep ngilong kamlu jong ka pertai Pidai bandon ka jing bang, pidai bandon ka jing tiang, pidai bandon ka jing mat, pidai bandon ka jing skau tanat, hawa ki bereu ki akan dobat pi, ki don kam ya pi. Ladang imdon ya kata ka jing tiang jing bang, ka jing long Kristan, ong gitu bom pat long Kristan, kung ya utur dang baha, mangi ki bom pat long niam. Senguriam pinga sya ong gumta. Si pikung yuto uang hanang alung Kristan. Ci Kristan kakam. Kristan kanam setan kakam. Bansa keno ki bompat long niam. Ba Kristan kanam setan kakam. Kata terwak day walak syabret. Bat haban yuk no daki kejat. Kalong ka basyirkai. Namar kata. Ngas ngawan ong bangide bandon ka jing tiang bat ka jing bang namar bangilong Sinot hangne hakabalang hamau nai ngako abanya thu ya kata ka commitment kamerat ormai sim ka kemi balang ka banengkong ka bala pediang ya ka gospel ka bala pediang ya Jesus Christ ka badon hakane ka balang hakane ka snong mau nai ka bangiwan jing aseng Sinot mentah Kelong ka persatrai jong usim habaulet sa sora banyak kenduk ya kita aki sahab sorkar banyak keren nam takikam himasima
Bat ulek pet ui ka jing hikai abi kedi ui tenat uyapit. Ulek cakren ya kisepong sahep. Warala skulem sewan seng hamonai. Te usahep tu umbong in tang bato totong sepen tang bahado nut recommend ban marba udon ukat usim menuan kot ban seng sekolah monai ulas ngokumen ba tang sipor arpor lawan ra yaumas simon jirwa banasela uan hikai hangni anda balau don katok anu senem lapan keng de kita da ka meim ya ka school bat kumta tang katok anu por ulaya lam om su tang ka bahikai abi kedi handrai ulaya lak sepang ka gospel Jesus Christ bat la pediang balang ye ki khat wingut ki Kristen ki bandung kong kabasngu tenak kene ka merat ormai ka jinga tu khana ka longba ka dei ka briu long kemi ka babha jinglong ka ba ruble atat ta terter te klemno bamla ban ya labha na maria ladeong pada expert ka khot belai ki briu ko machpokhat arngut kasiu bainong baro sitayo hakasngiu try kamlek pak trejing tresu ka suai bam id aisha jahing nang ta ka le yalam no sejing keseng hing mene banduk yo snyo yi kai sepang tin jong blei ka pentit ki jan salah kia riam li pum ha ki kiu ta dong mene ki ong ki bru te kum ki blang hana ki kiu tornap kata ka yetu ki nong mau nahi kata te nang ta dala katokan ne pada ibru kila sang sutu ya kata kim trek bai nong shu bat sonde kisule jing seng bet bat ki kela Kristen nang ta kata ka usim kata ka por udon kata ka jail dan kata ka jing patok sim hau tai ulum kane nomor hang ta ki ba peniap breu ki ba tu ki ba tim ki ba lek ka brunar usim dai kem set patok hang kane kamerat ormai kale yala pangta kane ki ong ditangka dujok bakan ja pertai ka sipor mereka kamser kai ka dujok beneng da me yap nang ne kisung cerkai kumta ki kela ka bamut ai ngo yaw blai kane kalong kami kalong ka basbun kane kalong kami kalong ka babha kane kalong kami ka bas ngausnai kane kalong kami ka ba kedup pikirang li ki juki ka juya rap ki ba syam denjar ki ba syam manot bat kumta ka balang hang ne hamonai kanang roy nang ni ka sa priang ya kane ka west ka sil baro ka wei dan perbanya tu sepang jongka kane kalong kami kalong ka melu jongka pertai kadon ka jing tiang kadon ka jing bang kadon ka jing mat banamar kata kadon ka history ka bas ngau tenat nang ta kemau yau raja kini sing sim jag bayadon hane marjan uraja kini sing sim ulong sim jong kahimanong klau ularung hakabalang bat ndah bolarung balang kita kirang bak menteri bat kiwei kim tre shu kim mon shu ya ubun long sim nambar bolong Kristen kiong ba deban wengo kila ujor sya kita ki bor pareng hat ka por dang pet ka par sarkar pareng kawan ye keli kawan ye kendu ya ka bahaya meh ba men risanyo ya kane ka kamsim nang bamenne akan ka bamerisan no akan kam Kristen bamenne akan kam sim ka uang gumno dalele nganom di no ya kahima ki beneng tang na kabenta akahima nong klau para bangga juno sim ulong bakrau ulong teman masan ubapau nam ulayo ya kan nam raja namar bolong semo babaha ubat rehok haya ki baduk ki basuk pusan sarbaha hakait kahima kum taulong usim haga juga porlong teman masan baru lalong kamelu jong ka pertai kumno ki teman masan jumi ngilalong na em kamelu jong ka pertai tong nyelek nang ne ngnya perkat bangilong kamlu jong ka pertai ladangim long kumta kanuan ra yang ni kajing telot ki babon kiliang dan kawe kajing jia ta jing jia kalong ba
Kidon katokan ne kinong syong snong ki tho siya orang ba snong ba kata ka yim ka day ka ba long nong syono. Te usim sordar ki ong. Te sordar lum ni ka dor ba snong ban bisar halor kata ka jing tho. Nda ba lalum ni kata ka dorbar hangta. Kila ya debate pa nungkong ik tagi ba ujor bat pa jubab pada say kita kiba saong bakiday ki nong syono. Nda ba? Miadon niya siya lalut ka niya yung ki arliang mamla. Tawang yung sa pigpay ba, miadon hang niya sangap lor kata. Yang uwe Kristan. Wang rang ba nong penyat nong. Ngalay imlang bat kinigibriw marsenda yung laat hosan snem. Tengam ju ipikum kata. Kanete ini kasyuday ka ba ya syun ya bisni para briw. Tenamar kata nga tengam pediang. Tang kaway ka ba nga nut banong hang ne. Kane kayin te ka bom jia trelang cooperate bakasyonong habayap, habakaway, habadaway, habapankuj surok, habalek kano-kano. Kane kayin kalong negatif marway-marway. Ya kata nga saki rang basyonong. Hanray banong bakalong yung nung syono te ka bala syutawpi na marngi imar senda amjui dia bagum kata. Tawang dangdon ki way pat di baong. Sapa way yang ong akarsan ni kaji ong imah. Te kumta anda hawala bisyarang ta laray baka ta kajing kaklemday kajing nong syono kasyuday tang kajing bisni briw ndak stayo utaw jurang ba ulalet hakata kalong yin kong ba ngakwa bani kendu fibro sing sobhaya apa yin mo nganwan hakoy kasngi tikli abor sngi wang hakato kasngi ladang amirap mangay pila sa keno kajing nong syono tenreng hap yarap ke fi tenreng ngakwa banong ye fi teto se kelano ya trelang bakasyonong bakataw hakibabun giliang hakayap hakaim hakakam syonong kam taw hakat baton jijingjia namala file komne kemutte kawan rajing ya fi kasitom ro ingi para marjan marpa kumta kata kaying nedu kata kapor kasdang ban kela bat hadin katukan nikiwan jingseng bandawan jingseng katukan ne por benai sa pediang balang iki bat nambar kadai kaying ka ba bun pagba ki bunying kakur te barok sikur ki kelak Kristan no bat kadu ban penkloy kata ka kentoj no kalah kelabun bat kilaya long no tenat balang bat hatang ha pedang katukan senem kipan balang no bat ndah bala jitemen mesan uta uba ong wayarap ban ong ba kimde kinong no usajid dekat au sajid temen mesan no bat uta uba syaong bade ba uday nong syono sajid dekat komiti balang no. Kay kabangadon banong mapi bat mga kipara bangek jongka KGP sinot sepngi ladang ilong kamelu jongka pertay ngilong idon kabor yakaban penbaha yakaban penitenat yakaban pen ya syafrang ya kakam kajong oblay ban ya lap ya ka gospel haki waipat kanang bakin pediang ya utrai jongi Jesus Christ komu trai bat unong penim jongi ha kane ka pertay trai Yesu bawang pilong ka melu ka pertay ngas ngau bom dai bau keren tang yang senlam keren ru ya pi bat janga bangiru ngilong kamlu jong kapertay namar katakan na kapor ngas ngawan kot yaki de kot jong ka KGP senot sep ngi baro ki badon na kabalang ki balong ki kun jong blay ki balong ki nong but ki jong try jong eu Jesus Christ tongen akan mau yau try Jesu ubakam kraw ban yau Elisha ukot ya pi bat yanga bangidon kakam ka bakraw bat kata kalong ban penbha ya kabalas niu ngis ngau sarong bahkan ka jinga seng sinot udon chief minister jongi udon ro speaker jongi kalong ka buram makiwan ban pej ban kmi namar kata ngoban ai kublay sibun yaki bat baro ki officer ki biadan ka por kini kidei kinong tei ya ka ribat ka state mekalaya namar kata ngas ngau banong kerku kerdok yaki
tu nang yat syafrang hakabasan syar hakar kom kabadai ban penbahaya ka state Meghalaya ban tei ka jaj penriu kasi kasurok ka basniu tei penbah ki hospital ki basniu tei penbah ki school ki bom langshu tei penbah kata kadai ka kam jong pi uneu pai bakat uni ula jit ya pi ban long ki nong mi khmat nakabentaban sandur nakabentaban tei ya ka state ya ka ki district ya ki snong ki thau nakabenta ka jingbit jingbiang jong ka jaj benriu bat kham tam yau pai lang jong ka balang ngapai sa kinong sansar la ka long ha district council la ki long ki sim ki jongi ni don kam ba pilong ki nong tei ban penbha ya ki snong ki ba pat ki ba pra ya ki snong ki ba kanrum kanram ya ki snong ki ba ya kaus kim ya ki snong ki ba ya kanis kim ba kan ya bet ka state kan wan ra ya ka jingpha kan wan ra ya ka suk san bat kham tame kom ki de khot jong ka balang tu ngin long ka melu jong ka perthei ladama phi bat manga ngidon ya kata ka jing thiang jing bang ka perthei kan kela Kristan baro para wenget khot yaki balang yaki sinod jongi yaki presbytery jongi yaki district jongi yaki balang baro ke badan hapo ka KGP sinod nginum yapan seniu ngin yapan bah yaka balas seniu ladang isyam jing yang ngin yalek shall try jong yu Jesus Christ on penbah yapi bat yanga ko kilong ying long sem ki kmi ki pa ki khon jong pi ki imakia haka long breu man breu ki babam ki badi ki long ying long sem ki long ki bakan rom kan ram kim don ka chong suk chong san ko ki kmi ki pa wat pen sniudur yaki wat pen mensau yaki hanrei yale wan pen bah phin yo ya ka bai nong om tang har ka perthei hanrei kham tam habneng ladang liat trai bah baro kom ka balang kom ka sinat sepni baro ka wei ngin long kum to syakri walayo santli kita len bat hakata ka sngi ka bakhadu habo trai Jesu un khat ya phi bat yanga unong phila le ayu ma phi pastor phila le ayu ma phi teman masan phila le ayu ma phi kilong kumi phila le ayu ma phi ki khon samla phila le ayu ma phi kilong kumi ka sinat phila le ayu ngin ai hau trai kan ne ka san ka dei ka jong me bat ka ne ka dei ka jong shim ki ne shipeo utrai jong yun saong baha meu babaha usakri babaha melamin not thai ba khandiat ngan ai nong ya me ha ki babun tu ki laj busut syaka jing kemen ka jong uken rat kadu ngasngoban ong ngai kuble ya fi barok ki parawangai ba filia shongkop ban sengap ya ka kubor ka bangadon lecalayin ngin yak chim kut chingmut ngin long kinong penbaha ya kena ka perthei kabalas dang ban sniuno mdon da kawai pat kalat ka bangila ban le tang ban le jatu how Jesus Christ let suk ra yakini ki kubor ubleun ker kuya pi baro kat ki badan hangne lamro yang ngi ki khot ki delicate baro ngin nang ne na ka balang maunai daga jing kemen banang pan klanya ka kam ga jong blay nakabenta ki ni isnem ki banwan nakabenta ka buram jong blay